Kublai pi baro kini kilongki kubor bam takasngi. Nagaliang uba Commander Shangpliang ulay thu bahakithan Southwest Khas Hills kaduna baha kakamay kakaji. Kakam tourism kadi kaway nakilat ban aikam yaki khun samla ya kinong di jingdi kishnong githau yakinong nya akali bat ikitry homestay. Shu uloong ban kentiu yakakam jengok kai perthai kabakong san kadi bandan kisurong bat kilinti singking kibabiang. Ula kentu ka sorkar jela bat banjur ka sorkar pedeng ban yarap ban aino ka national highway na melim shadu khatpra kabala don ka jingsdang mensha ndai klasa nge no. Ulo ongru bagathan riwar jong ka southwest kare ka jaka ka ba itanat bha bat ka desa ka waypat ka sora. Ula penpau bagai jingdon jong ka national highway bat ki surok ban penpoi shakishnong kan pelong yakinong wan jong kai perthai ban sngotenat ban wan kai ula kenturu yakibriu jong katika than baki dei ban long ki badan burom dan akor bat ban yarap yakinong wan jong kai perthai. Ngadon menta hangne haga sinong hamaurap kila bani iya kene ka syaj urnar kawe ne ki syaj ka bapau nam haga ne ka than southwest ka ka ba ngamut ban ong dekat bat ki samla ki ba penya ya kene ka caka juga kai hangne lembaga cooperative society badi mi ka tourism ba kum ka than southwest ni duna haga bede bat ka kamai kaji jong kibriu lakalong hakarep karyang lakalong hakabala kasni ka bakongsan hiyangi kum kibriu kalong banyo ya kamai kaji kababiang te kum uway na ki samla jong kadong kathan ngayo iba ka tourism lani ki kam jingo kai perthai kan dei kaway na kilat kabala ban ai kam ai jam ya ki babun ki samla ya kinong disya ya sinong kathau ya ki ba tebit ha ka bathan jing than ya ki nong nya kali bat hakoi gasngi hamtam ya kini ki homestay lane wat ki hotel hakoi gasngi kin sami ha ka ne kathan ke jungi hanrei ke ka ba duna menta kalong ladangi pek ya ban kentiu hi ki kam jingok kai perthai ka surok kadai ka wei na ki bedon kam tam de kum uway nakleng junga kumu samla junga ne kadong than ngayo i ba ban kentiu ki kam junga kai perthai ka ba kongsan kalong bangindon ya ka surok ya lenti singkin ka babiang te kumu uway ne ki dukhat jong ka national highway demand committee na sungudai ban pen mau ba nakleng jong ka sarkar jela kala dai ban banjur ya ka Delhi bahkan yarap ban menjurno ban ay ka national highway na mau ngap sedu khatra kumbakala don kajing sedang kambenswa dan rei ngimtip na ki daw ya kabala sange no ya project di nakleng jungi kum ki pajba ngide ban milang dakwi ka sur ban ong bangide ban dawa ban pentri kamno ya national highway namar ka jingdon ka surok babiang kanyarap ni ki breo bakin sultanat ban wan jingo segini ki than kani ka than riwar hakini ki than southwest kadai ka ni ki jaka ka ba itnat ba ngila ban ong ba kadai ka ni sakui pat ka sora dan rei lada ka surok kambiang kertubi ka national highway bat kini ki surok ban penya so na ki kisnong sakui kimbiang de kinongan jungo kairo kinduna de hakaju kapor ngakwa ruban kentu ye ki pajba jong kadong ka than ba haba nikwa bani kentiu lang ye kam jungo kai perthai ngidi ban long ru kibreu ki badan ye kataka akor ka buram ka babiang nakmenta ki turis haba ki wan ngidi ban long ki bakloi ban yarap bat ngidi ban kelai pem perkhat perdan hak bede hi nakmenta ki kam jungo kai bat namenta ki nongwan jungo kai dai hak bede hi bat ki wei abang ikran ki wei ki mat ki ladon dak wi pat ki por de ki bor ki ban pej rei thik hi hak bede bat kam jungo kai nangling jungi kum ki pajba ngidi ban long ki ba priang subhai ki nongwan jungo kai namar ngitip ba ki nongwan jungo kai kim dei ki bawansa junam lane wansa permanen hagane kadong kathan isuan tang bania cai pengat lada slam duro sitayo dan rei kilalik phaino tenak takadawi di masung thu bangi di banlong ki parlok bati namar habakiwan sikene ki dong kathan ki jungi ki penlut haga bede ban ka jakasa ki penlut ban sio hiki ban hiki jaka jungo kai ki penlut ban lek hiki dukan sia bat kumta teter ke ngai scam ba kawai kasni kam jungo kai kan dei kawai na kilat kamai
nak mentaki samla jong kadong katany Kami kapur setenat bagi dan kat lang ba komandar Syang Pliang badai rui presiden rang ba jom ka Hills Farmer Union apo ka state leader kawai ka ju koru ide presiden ka Meghalaya Filmmaker Association leader kat lambat ni ha ka kapur ang ni ha urnar for viewpoint wadai hang yasnong jungi ha morap ngi kermen ba lembaga jendong kat jong pi kat ki tin ba pila penpau ha kini kapur nam ta ka kumno ban kentiu ha kalian ka kam juga kai perthai te ba ha ko ka sngi kum wei samlarang ba jom ka dong ka than jom ni don ka jing kermen ba lembaga jing trash tom jom ki ban yarap lem ban yakren nam ta ki babun ki department bangingi don kam kum ka snong ka thau kum ka dong ka than bat nyur kum ka nika syaralang tourism produktif society morap kabangi pasdang di ban persiang ban promote hagi kam juga kai ba kum ba katu ka nisnem te mentangi don hakathong ba kumno bangin penyat sakrang ni kam te ngikerpat ba kum ki pajba jom ka dong ka than hi bergawai bang ni don kam ka jing ya trelang gidon kam ban sotu ba adu kano ka kam jungo kai ka dei ka we ka lat ai kam ajam ki kun samla ha ki si bang ta ka bang ui kum ka we ka tourist spot ka ba khampau ha ka step jungi ka ka dei ka than sora ngi laban ong ru ba kni ka jaka jungi ru ka dei ka we hi ka sora ka ba aring laban ong te yo se aku we ka singi lang ba ka jing sotu jungi kum kinong snong ya ka jing kodor jongka rengkat ba bat kijing nyarap jong ka tanap tourism ka sorkar pat kiwei ka ngidon kijing kermen bahawa ka sini ngiru nginlong kum kawei ka sora hagi kam juga ka kita kita lesu